Ka step ke besuk ke bekemen yang hilang barok. Kibe eat bat sngap bat syak skor. Ya gajinya selok ke ketin ke jong belay. Leng bagani ke Good News TV channels. Jong ke KJP Sinot Sepni. Haga bakum ke ni ke por. Ni anguru ya belay. Bau belay udor rengkat bat ni haga mit ke badum haga bangiyok tiak suk kenjai. Haga jing dor rengkat bat ke jing sumar sukher ke jong u. Hashwa bangin. Lek syaki kam ki duk ki jongi haga ni ke sengi. Akwa yangi bangin pai syaka ketin ke jong belay. Ka balong ka bor. Ka jing yarap bat ke jing kersyan. Ka longru ka ikhtiar. Naka benta ka jing lenti jong ka jing im jongi hasla jong ni kendeu. Ka jing puson ka balengkot haga ni ka step. Naka ketin ka ba im ka jong ublay. Naka shiti upol u apostol syaki kolosai. Kalanong ka ba ar ka dekot ka ba nyew. Kolosai kalanong ka ba ar ka dekot ka ba nyew. Ki kentin ki ba don haga ni ka benta. Bala pensu tit ya pi. Bat bala ya tei ya pi. Hau. Bat ba la penek skem ya pi. Haga jinget. Kumba la hika ya piken. Pida roy kerhai. Haka da ka jing aingo. Naga ni ka benta. Bat naga ni ka dekot. Ngakwa ban bu ya ka jingya selok. Ka jingya puson ka jongi haga ni ka step. Ya ka ni ka benta ka baong. Pensu tit ya ladi. How try. Pensu tit ialah di how try. Kasinong kolosai kalong kanong ba kabarin. Handai letip ia ka. Kum kata ka pijia. Kabadon haga Asia Minor. Balatip ia ka hagi niki juk ki bamenta kum kari Turkey. Kani kadon sa silyang sepni jong kanong ba ibisos. Haga root tem wa kabasyapang syatei jong kawa Lukos. Kabajingai tang katway mal na Lodikaya bat kalai mal na Hira Polis. Kadon hagalenti kayi pateng hapedeng ke episos bat kayu pratis. Hagajing lai missionary kabalai jong u apostol Paul. Ulasa ha episos laisnem. Bala pelong ya ka episos kum ka jaka pedeng jong ka jingyalap ya ka gospel syagi jaka ki badon ha saudong jong ka ni ka nong ba episos. Dei hang ni ba upol uli ya kendo yau ipapras ubala kela ka bamut bala pedang yu Jesus Christ ubana kolosai. Paul haba ula pedang ya u Jesus Christ u ipapras. Upol udon ka jing syanya ya uni usyakri banlong u altiar ul IT ya ka kam jong ka jingyalap ya ka gospel haga snong kolosai ka benengkong ka dekot ka banyu hadu ka bapra kikpa jong ka balang kinget balaseng ya ka ni ka balang ha kolosai dau i papras ki babun ki kristan ki bala priang yu try haga ni ka balang ki dei ki gentle ki bom dei satya ki jiu. Kacing kabadon hasnong kolosai lan hagani ka balang ha kolosai. Kaway na ka jing kalong baka ni ka jaka ha kolosai lan ka snong kolosai kadi ka snong jong ujumai ubakraw. Man ki por ki jumai ba ki juan ha ka ni ka snong. Kabaar ki don ki jinget bat ki jing hikai bat ki jing let nyam ki ba bon rukom. Kinong hikai lamler kiba penspriang ya ke jing hikai jong kiba ki day ban mani ya ki nong sensyar bat ya ki kenja mensim kum ya ki angel bat kumta ya ki kenja mensim ki angel bat ya ki weipat ki kenja bor mensim. Parhakan ni kasnong kadonru hakan ni kasnong ya ka jing ya kle lang hakan niam ka rukom. Haka imlang kesalang, haka syongka ke syongman kepada isyirke ke jingyele nuti haka bakum kani ke snong. Dia haka bakum kan ta ke snong upol ulato ya kani ke shiti haka por ke ba udon haka ying bendi harum haka snep ndriupeu HK. Balato ya kani ke shiti lapa ya ka syakolosai leng ba utu kikos.
Kolosai kelanong ke basau kot ke banyo. Upol ultho ya kan ka city banyale persya ya kita gi jing hikai ki babakla ya kita gi jingle boman kita gi jingle thalang. Bat ukamban hagan ka city syapanga jingkrau jong uji sukris. Pensuk tet yeladi ha uji ha utrai. Pensuk tet yeladi ha utrai. Ka jingkeli utet. Utit barok ki jingtau ki don ya ki tit la ki ba im lani ya ki bom don jingim la rangi pai sha ubriu utit udei ubenta ubakongsan uban ban supply ya ki snam man pen poi sha git khotmet Handrei ki lok ki bei nganom pais nginom ya pais utit ubapun poi ya ka snam sigit khotmet la ka kejat ni ke jabing Handrei ngin pais utit jonggi jingtung utit jonggi jingtung ya utit jonggi jingtung ha ka kenten pareng la ong ya u baudei rut Lapatai yaka meaning root dakaba ong kumni a root is the part of the plant that develop and that grow and help anchor the plant family in the soil. Uthet lani kithet kilong ki benta jong ujingtung ublasan hapo jong ka kendeu ubayarap ban perskem ban pene ya kanika metba dakaba uksam haga kendeu. Namar katangis ngautu utit kadei kan nongrim lani ka bisikos ka tenrai ka sos lani ka jingsdang ka origin utit udei ubenta ubadonkam hadu kata utit udei unong Krisyan lani unong bat penskem yaka metba bat ka wei pat ka kentien hangni laong try ka kentien try ha ka testament ka barim ha ka ktin Hebrew laong Adonai ka bamut unong tau nong pelong ubakrau bor ha ka testament ka batamai ha ka ktin Greek laong Kyrios ka bamut ukenran unong hikai unong shenshar ubahakli tam bat yau Jisu lakot u ba udei utrai u Petros ong haga gospel u Yonis kelanong gaban riu kot na gaban riu pupra on dakumta u Simon Petros uliatu u ko trai de hang nopat ngin yalek mimidon kiktin ka jingim bom jukun u apostol Paul uliatu hakasiti shaki Pilipi kelanong gaba ar kot gaba sipeu katwei Daga boong kumni bahagata ka kerteng ujisu ka ko siu baro kanyo demkrup ki jong ki baha ki beneng bat ki jong ki bah ka kendeu bat ki jong ki bah po ka kendeu ken bat ba utlik baro unyo clash na ba Jisu Kris ulong utrai hapdeng ki jing penshoy ki jing tenju bakinong kolosai ki dei ban mat Usyakri jong ublei u apostol Paul u kentu yaki baki dei ban pensuk tit ha utrai ban penskem ban penskem yaladi ha utrai balei badon kam ban pensuk tit yaladi ha utrai ubalong unong tau ban unong pelong gabanengkong kenang bala ban yeng skem ujingtung uding ubau belai ulabu hagani ka kendeu ubalai yeng hagani ka kendeu umat haga jinya lenti ke jong u yo slap yo pria yo juma ye ke jing shit kerang ki eryong erngin ka jing yeng scam lani ka jing ne scam ka jong ka met ka jong uding kam syong hagani ka met ba andrei ka tenrai ki tit ki bapat ki baksam syapo ki bapen scam Kiba penne kenang ba un yeng skem ba unne skem wal redei ban mat ya ke bakum kita ha ka jing ya lenti ka jing skem ka jing yeng skem hapdeng ki ka ba don kam namar leng ba jong kini kitit ki baksam syapo kila ban penne skem ya kanika met kumbaka dei banlong kaliur kanwan
Ki sao ki ba kinwan. Ki yong ngit kinwan. Henry pi ka jing yang scam jong uding. Kalong namar bagini ki state. Ki scam bat ki bat scam. Siya ki benta kam siya try bat kam siya try. Kabaar. Balay badon kam bat pensutit yala di heu try. Kalong ban say ya ki sla ki ba jerngam. Bat ya ki so ki ba day biang. Ban say ya ki sla ki ba jerngam. Bat ya ki so ki ba day biang. Ni mudur ni em. Ba uding un say ya ki sla ki ba jerngam. Lani ya ki so. Kat ba ki tit kim don. Kat ba ki tit kim scam. Reka jing san ke jong uding. Bat ke jing say ke jong u ya ki sla ki ba jerngam. Bat upeni ya ki so ki day. Kabala tray nadu ki tenrai bat ki telong. Kita gilong ki tit. Hak ba ula ban penmi ya kebakum kita. Lada uding uba jerngam. Usai ya kita gisla ki ba jerngam. Lada kiso kat no ka jing itiang ban pej ya kebakum uta ujaj ding. Ban sei ya kebakum kini kisla ki ba jerngam. Bat ya uso. Don kam ban pensu tit yaladi. How try. Utrai ulong ketelong bat ketenrai jong ke jingim ong uyoni sakalanong ke bakatsan ke dekot kebasan mangalong uding so wan mapi kitenat uta ubaya ne hanga bat manga hau uta usai so shibun nabaklem manga kimla le ei ruwe Banlong kiba yeng scam hapdeng ki sao hapdeng keliur hapdeng kil erba banlong kiba seiso ban penmi agisla kiba jerngam syabar no Jesu Kris ko kilok kiba i detang leng bajong bagi tenat kila ban penmi agisla bad yakiso kiba dei kat kum kamon ke jong yang abat yang ngi latau dak ikti ke jong utrai ngikit haladi ya kata dur ba ka jisrim ka jong ha ka jinya lenti ke jongi langi jrong ni lengkot langi yong ni ngili langi don kerdan ni ngim don kerdan ngikit haladi ya ka dur ka katkum ka jisrim ka jong ka jingkeli kalong nakabenta jongi wei pu ha ka ni ka step kabakumno kajinya day kabari kajongi simet balau trai kabakumno kajinya day kajongi ngi penso thet au trai uthet jong kajinya day kabakumno ngi don balau jong kenrat hatu ngila ni ban yang scam hap dengki sao jong ni ka pertei ngi don ni ya kisla ki bajerngam bat ya kisok katkum kajing kwa kajong ublei tongin yit yala di hakani ka step kajinya day ka bakumno ngakit ye ka dur ka jong ukon rat udai ulong tau jong abar ka par kajinya day ka jong abat ngala ni ban yeng scam hap deng kijing tenju kijing pencoy ngadon ni ye kisla ki bajerngam ki balong ka jingkermen bat kisok ki bapau haga jingim ka jonga kum uta ujing tau jong utrai. Ka jinsisya kalong ubriu ni ka briu uba pensuk tit ila di utrai. Ong ka kitab ujiri maya kalanong ka bakat nyo ka kot ka banyo ka bapra. Suk uta ubriu uba syanya utrai. Bat ka jisyanya jong long utrai. Naba long kum uding balatung hajan ki Bat uba pur yala kitit hajan kawa. Ba shepting habawan ka jingshit. Henry kasla jong uka long jerngam barakas nem ke barang rengkiang sumar kuslai lem di pep ban seiso ngi ha kapor jong ka jing rang rengkiang ngi ha kipor jong ka jing terkong menta ngi ha kipor kiba isyap ting ya ka jing long ka jing man jong ka juk ka menta Kani ka step kapan kan mau yangi pensuk tit yala di utrai.
Pensuk tet ialah di ha utrai. Wala kalong hakanu kanu karukom. Sin bangila pensuk tet utrai ongani kaktin ke jong ublei. Nginom pep ban seiso, nginom kuslai wala ka rang rengkiang kat nu. Wala da shit kerang kat nu. Hakaji yak lenti jongi nginom pep ban sei yakiso. Nginom pep ban penmi yakisla ki bajerngam sacisin pat hakabang ngin matru yaki jingkerku ki badap pura ki jong utrai. Unong ruai semesim hakanembar arspa nyeu piu kendai ka jingruai ka bas ngeu tenan ka jingruai ka bangi juyaken ut haga jingya lenti jongi haga ni ka perthei berkata ka jingruai ka baong pelong yang atrai uding bala ban klenya rut ki ki wa babha ban pur ki thet ban sei ki sla ba im ban sei luso uso batrei mensim bangan yo im langat ki jenjar bun hasir niu shngan ujisu la jinghun sngeu tenat her uding batung ublei uding bomki laki langam pertei pelong yang atrai uding bala man kleng harut ki kiwa baba ka jing duai ka jongi atrai pelong yengi kum te ki ding ki bala ki ding ki ba yeng skem kibaksam yata kitit hami utrai ubalong katenrai bat katelong haga jingim kejongi tang hami batang hami hi kopa ublei naga benta burom jogu amen ngin ya duai nyangu yemi ablei bakordor leng bajong ni ga step haga pamila sya ngeu ba yengi haga pamila penken mau yengi ko kenrat ya ga tin ka ba im ka ba kordor ka jomi ko kenrat ba mimilong utrai mimilong unong tau bat unong pelong ngingilong kijing tau kibla sandur nami ko kenrat haga bakum kani ka step ya rap yengi ablei warhap dengki umsaw warhap dengki eryong erngit ki bangi dei ban mat aga jingim gejongi utit jong ke jingya dei ke jongi bat mi kajing alenti kebahasan da bat mi ublei bakordor ingin ngeu ka bor nami ko kenrat kabami kersan yingi ablei hakabakum kini ki por hakabakum kini ki sngi dei banyai kenang bangila ban penmi ya gislah ki bacerngam ya ki sok ki badegat kum kamon ke jami ku jisu ya rap yingi ablei bakordor bawat lerangi don ke jing tlot ki jing runa ki babun ko kenrat pen skam yingi ablei dakabor pada umensemu jomi ku jisu bangin yeng skem hapdeng gini ki ei baro haga bang nginom sya rong haki umsaw jong ni kapertei nginom jengai nginom pet nginom bakla na mitrai kenrat taradu peminwan sya wingi naga sya kata hima kapamila penkre naga penta jongi ngingu emi ko pa na marmi jiyo sneu yigi jing duai na baketeng trau na punjing jisu ngipan amen.